Kaba mut ka politics bad ka shongkha ka shongman ka dei kajuh. Kine ki artylli paidbah, baroh artylli ki hap ban leit sha ka saiñdur. Ki kmie ki kpa ki hap ban saiñdur ïa ki khun ha ïing. Ki nongmihkhmat, ka sorkar ka hap ban saiñdur ïa ki samla bad ïa ka lawei jong ka jaitbynriew. Kin ym lah ban thep kti, kin ym lah ban weng noh ïa ka jingkylli jong ki. Kynmaw paidbah, phi lah ban kop sarong ba nga dei u kmie, nga dei u kpa, kine ki khun ki jong nga. Hynrei phi lah ban kam trai ïa ki khun, kane ka jinglong shi ïing shi sem dei tang ha la ïing rympei. Mar syn mih shabar, mar syn kam ka kjat shi kjat shabar. Dei mano ban peit? Dei ka sorkar, dei ka politics ka ban peit. Te ka politics kaba kumno paidbah phi kwah? Phi kwah kaba sniew, kan wan kaba sniew. Phi kwah kaban bha tang ïa phi shibit, phi kwah kaban bha tang ïa ka party bynta, kan wan kumta. Kumba phi pan kwah, phin jia kwah. Nga tharai kum ka jaitbynriew ngi la dei ban jia kwah 52 tylli ki snem. Ngim shym ïoh ei. Ngi shym ïoh tang ei. Ngi ïoh tang ka jingkular. Ngi kam lah pyndep ïa kata ka jingkular. Paidbah, nga mut ban ong ba lada ngi kop spah ba kop, ki khun ki dei ki jong nga. Hynrei shabar ngin peit politics. Namar kata phi hap ban sngewthuh. Namar ka jaitbynriew, balei nga ong ba ngi mad ïa kata ka jingjia kwah? Namar baroh 52 tylli ki snem ngi phai MP ne MDC ne MLA, nga tharai phin kubur bad nga ba bun lehse. Ngim ju ïasyllok, ngim ju ïakren, ngim ju ïakhana ban ïamir jingmut, ban ïakren ïano ngi dei ban phah, ïano ngi dei ban jied. Nga tharai phi kubur bad nga, ki kmie ki jied la ka jong ka mon, u kpa u jied la ka jong ka mon, ki khun ki jied la ka jong ka mon. Dei ne dei? Dei namar kata ka daw ba ngi kum ka jaitbynriew, kumba ngi pan kwah, ngin jia kwah. Kumba ngi pan dohkha, ngi ïoh lehse. Kumba ngi pan kpu, ïoh ruh ma. Dei ne dei? Ha la ka jong ka ri man la ki jingïakhih, ngi hap ban mih shabar. Ki synshar, ki trai ri trai muluk. Katne. Paidbah, ka don ka jingma kaba ha ïing pateng ngi la shah knieh paidbah, kaba dang don jingkyrmen. Ka shongkha ka shongman ruh la shah knieh, dang don jingkyrmen. Kaba tieng ma ka shongkha shongman. Baroh shi katta ngi tip ngim kwah ban tuklar. Hynrei ka dei ka por ïa kaba ngin tuklar. Ka shongkha ka shongman baroh shi katta ka dei shi ïing krung khlem pep. Hynrei mynta te ka dei trending license. Wan shongkha ïa ki jaitbynriew Khasi jong ngi, biang beit. Namar ki wan pat ha ka jingwan da kaba ri namar trending license. Ka don ka jingma. Namar ngi shah knieh noh ka ïing pateng. Ka don ka jingma ba ka ïing pateng kan tlot, ka jaitbynriew ruh ka tlot. Ngim lah ban long trai da lade lade. Ngi donkam ban long trai da lade lade. Mynta paidbah, long kmie long kpa bad ki samla ngi. Nga kwah pynkynmaw ïa phi ba ngi hap ban pyrkhat puson bha. Mynta kaba tieng, ïoh shah knieh noh pat ka synshar ka khadar. Ki la wan mynta ki don bapher bapher ban suk ST. Ngin ym ïoh batai eh, kane nga tharai phi la tip bha. Tang ban suk ban ïoh ST, ki leh ïa ba bun ki rukom. Ngin ym kdew kti. Namar ngim shym wan hangne ha khmat jong phi kum ka VPP ban kdew kti, ban kynthoh, lane ban kynnoh, hynrei ki don ki kem kaba ngi hap ban pynshai. Namar lada ngim pynshai, ki paidbah ki sah jinglyngngoh. Namar kata nga ong ïa phi, ka politics kam dei kaba jakhlia. Ki don kiba ong ba dei kaba jakhlia. Em paidbah, kam dei kaba jakhlia. To lada ngi pdiang ba dei kaba jakhlia, ngi hap ban pynkhuid ïa ka da ka ïing pynkhuid. Pynkhuid da kaba jaboh ïa kaba jaboh. Hei ngi ju leh kata. Ngim pat ju leh mano mano ruh. Ngi ju pynkhuid da kaba khuid ïa kaba jaboh. Ngi ju shim mynta kum mano sa. Ngin sum lade, ngin sum lade kum kaba jaboh. Ngi hap ban sum da kaba khuid. Te namar kata ka daw, kat ïa ka politics. Tang ïa kaban sum lade, ngi ïa sum lai sien saw sien shi sngi. Hynrei ka politics ba shi sien san snem tang ne shi second. Jingthep vote jong phi. Phi hap ban kynmaw ba ngi hap ban pynkhuid ïa ka. Ngin pynkhuid da kaba khuid ïa ka jaboh, hangta ngin sngewthuh ïa kata ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei ki longdien. Ngin ym lah ban rat dyngkhong ïa ka bamsap lada ngim lah ban pynthikna ban wanrah ka synshar khadar kaba khuid. Ngi don ka jingangnud, sngewnguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba hynrei ngi la ïakhih ki por baroh shi katta, ka revolution, kata ka jingpynkhih ban wanrah ïa ki jingkylla. Ngi la ïakhih ha ka clean politics. Kine ki artylli ki por nga tharai ngi la ïaid hapdeng jingduh jingkyrmen, bun ki briew ki ong em phi ym lah. Hynrei mynta ngi poi pat sha ka khep, ïoh ban seng ïa ka VPP, ka Voice of the People Party, kaba mut ka sur jong phi jong nga, jong ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia, ngin rah ha dorbar dieng, dorbar thawai ha District Council, ha Assembly, bad kumjuh mynta hapoh Parliament. Paidbah, ngi kwah ban pynshai ïa phi. Wat nym shah pynsngewthuh bakla. Kine kiwei ki party kiba synshar mynta 52 tylli ki snem. Nga tharai phi khlem pynlut. Baroh 52 tylli ki snem man ka election phi ai lad kajuh shi kajuh. Nalor ngi khmih lynti da ka jingkylla, hynrei ka jingkylla i khlem wan, ngi ai lad kajuh shi kajuh. Phim pynlut, phim babe, itu shi second jong phi. Balei nga kren ïa kane shi second? Ka dei ba ngi hap ban shim ha lade jingkitkhlieh. Ki shi second ki pynbakla paidbah ïa ka longïing longsem ha ka shongkha ka shongman. Dei ne ym dei? Ka shi second ka la dep ban pynbakla man ka 5 snem ka election, MDC, MP, MLA. La dep pynbakla baroh 52 tylli ki snem. Man ka shi second, tang i daw shi second. Te mar ka daw, nga ong ïa phi ba lem bad ine i shi second, sngewbha paidbah, wat nym tieng shuh. Nga kwah ban kren ïa phi ba shai, lehse ki don na hapdeng jong phi.